ngakan mau ya ke training jong ki NSG kalong kaway na ki training ka ba tam ki barung hapo jong kani ka course ki rungkum ki khana Henry ki mi pat nang ni kum ki officer ki batre hapo jong ka army ki air force bat ki police jong ka state ki bala IT yala ka jong ka jing ka jong ki nakamata jong ka ri bat ka jai penrio hapo jong ka United States of America ki khot ya ka UN Military Academy ki ba yo bandrung hapo jong kani ka academy lani hapo jong kani ka training institute kalong ka bakham ban ya ka UPSC exam lani ka admission hapo jong ka Howard University ka ba tam haka prathe laong ba hapo jong kani ka UN Military Academy lani hapo jong kani ka NSG tang baki pej ya ka IQ lani ka jingnang ka jingla ka jongpi Henry ki pej artat ya ka physical ability jongpi kat no fila ban mare kat no fila ban push up kat no ka bor ka jingla jong ka met ka jongpi ka physical ability nalor nang ta la pej ru ya ka grade ki jongpi tang shisnem lani ya ka last academic performance jongpi Henry kin pej ya ka performance ki jongpi kumba sausnem ka bala dep but ki kena ki bayo banrung hapo jong kani ke academy ki de ki captain ki de ki nongilam jong ka school but ka way na ki banta ke ba tam jong kani ke training ka bagi khot ka bis la ong ba ki bayo banrung hapo jong kani ke academy lani wat hapo India ro ar phosan person napdan jong kita ki ba attend ya kani ke training ki pet no haman la ka way pa ka way ka batch kin dan bet ki ba pet na po jong kani ka training institution te ki start psychology kila penlong ya kata ka jingwat benia ke ken kata ka daw ka ba penlong ya kita ki ba bakin no bat ke ken ka daw ka ba penlong ya kita ki ba yaine bakin yaine ka ju ka jingnang ka jing start ka bakidon ka ju ka grades ka bakidon kaju kata ka bor ka physical strength ka jingla ka jongki Henry ka ken ka daw ka ba penlong ya kita ka ba pet bakin pet bat kita ki bayaine bakin yaine ka daw ka long tangkaway perkata ka long ka jing raikot scam a determination ka bor jong ka jing yaisha bat ka jing yaine bat kata ken ka ba penlong ya unong job ba un yepher na uta ubarem namar ba umdon ya kata ka mensem jong ka jing yaisha kad ba uta uba job pat udon ya ka mensem jong ka jing yaisha uba job wat lada o fail ship hosen Henry uni yai persyang bat haka sen ka bak hatwe unyo ya ka jing job Henry unong rempat lada o fail tang sausen u kenno haka jim ka jang don ka ktin ka ba ongkum ni ba ubriu ubaha lane ka ksiar lada fi pen pai ya ga chispa sen pen ban kan yai sno biang Henry ukiu kendo pat lada fi pen pai ya utang shisenru un sa prapum kawai na ke jingong ha ka kten Japanese ki ong ba ka jingram kam day ka jingkot the failure is not the end bon sen na jo sgau ya kane baki hon samla lani wat ki long kpa ki long kmiru ki ong ya kane kawai ka kentin berkata kalong mensua haba ngayat rengkat bat kene ke perthe haba nga im rengkat bat kene ke perthe nga im ya ke jing ngau bha jong kene ke perthe nga suk nga kemen nga dap kerhai Henry mentah haba nga thmu ban yat hakalenti ke babha haba nga thmu ban jet ya oble haba nga thmu ban jet ya kalenti ke babha ki wan ki jing ki wan ki jing khuslai ki wan ki jing tunju ki wan kita ke jing duk haka jim ke jama kai ka ba ngade man le hatu ngade ban phai din biang syakata ka jing ngan ong pi ko ki perlok ki be ke janga phim de ban phai din kan mau pa ka jim ke jongi ka longkum ke exam ka jim ke jongi ka longkum ka school kum ka college haman la ka wei pa ka wei ka senjam kindon kita ke jing kindon kita ke jing yele haka jing ke jongi haka por ka ba phidang le school haman bakut kaway ka session lani kaway ka class kandon ke exam kumjuru ka jim ka jongi kalong kumta haman la kaway pa kaway ka senjam
kadon ke exam. But habab hi pas ya ke exam PQ kelas. But kata ke kelas ke bathamai ke bab hisyong kalong kham ban ya ke bab hisyong men syam snem. To kan mau ya kani. Kanu ke sinjam ke bab shim ha ke jim ke jong pi. Ke di ke jingyale. Mentah habab hi pai ya ke jim jong pi shauble. Kam syam lamut ba ki jing ki jing jenjar kin kier dan kin jengai na ke jim ke jong pi. Pan ki jing jenjar ki nangjur pan nak benta pan scam nak benta pan perang japi nak benta jong ka jing le ka ban sawan hakapor bajor bhau slap ira ya ka shatri hatu ka jing ra jong pi ya ka shatri kan penja ya uslap Henry ka shatri kan shuyadai pi na uslap kumjuru ka jing ka jong kum kibru ka jingjit jongi ya uble kam syamut ba kita ke jing kita ke jing jenjar kin jengai na ka jim ka jongi Henry bangin long kibru ki baklan bat bangila ban yaisha ya kita ke jing ka jing pule jongi ka ketin ke jong uble ka jing im ke jongi rengkat bat uble kam syamut bakan penja shisendon ya ke jing na ka jim ka jongi Henry bakan shu penlong klan yangi hapdeng jong kita ke jing hoot Hagapor ba hikup ya ka shatri pinam kamit nanti ba pinam je pinje Henry ka shatri kan shui dai pi na uslap kumtaro ka jinget jongi hauble ka jing pule jongi ya ka keten ke jong ble kanam penja ya ka jing ya ka jing jenjar na ka jim ke jongi Henry kan yada ya ka jim ke jongi na kita ke jing batang kita ki bayaine hadu bandakut kinong job kibasisha but habab he job ya ko wei ka jingile kam shamut ba ka jinge kanong one shoe ha ka jim ka jompi Henry penban ka jingile kanang jur kan ba pinang ya shekman ha ka jim ka jompi but to shim ya kata ka jingile to shim ya kata ka jinge jong ka jim ka jompi kom ka exam but habab he pass ya kata ka exam pin salong pat kibru ki bachana kan mau baka jigim ka ayingi ya ka lesson hamanda ka way pa ka way ka kalimat ha ka jigim jongi but ha ka bakut jong ka ka lesson kan wan ka exam but lada filong ki ba minot ban accept ban pediang ya kita ka jing ya kita ka jingile ha ka jigim jompi hangta omdan bala ban khang ya ka jingjop bakan wan ha ka jigim ka jompi kumba ha ka por exam ni prepare yala de nak ta ban yele ya kita ke jing kumjuru ha ka jing ka jungi ni di ban prepare haman laki klimat ha ka jing ka jungi nama ka jing kala ban wan ha ka no ko kom kumbang juong ba ha ki exam jong ki school ka jungi ni laban copy ya ki answer naki we Henry ha ki exam jong ka jing impat ni don la ka jong ka jing ni don la ka jong ka jing yele unno hikai jong ka jing im ka jongi un ayangi la ka jong ka jing kali namar kata im ya la ka jong ka jing im empat tolong kibayain ngin saya kendo ipi hakipat ki video tat hadu kata bor bye bye stay safe.